Kamat puson jong kasengi utra la ia bandriu. Benda kasengi hasatlak kaperthai kabalang kaduai kerpang na kabenta ki bapang basitom. Kijing pule benda kasengi ki krenru na kabenta ki bapang basitom. Ka kitab Leviticus kalnong kabakhat lai kat khot banengkong hadu balai sapusau hadu sau kendriu. Hakapo bamansua kajingpang yang lengkun kadai kajingpang kabasir khay namar kibayok yaka kisya kantat ha kaying kasam bad ka imlang salang. Ka kitab Leviticus kabuk ki kendon ban but kini kibayarap banyada ya kajing sapriang kanai kajingpang. Anda unong pang ulakot kihap ban pen I ha uleng dok bat kumno ban pen khut ya ki yinggisan. Ujisu habau yo I ya kani ula isin ai ya gitu ki bangat ha kani ka apon. Komta daladi ulai pentengan ukta bat upen kot yaki. Kani ki jingle ujisu ka pen I bau jisu udai ublai bat ngin sem ya ki jingkai ki jingu ha ka Catechism of the Catholic Church kanembar kaba khasan spa lai hadu khasan spa andriu kaong bau jisu u isin ai barbor ya ki bapang basitom bat bun ki briu ba ulapan kon u jisu don kabor ban penkot ye ki bapang kumjuru ban map ye ki pop habau jisu upen kon met bat mensem Ujisu bat isin ai ya ki bapang shitom ha ka Gospel Matthewsu uong ngalapang te phiwan jingo yanga ha ka Gospel ngyo I bau Jisu gentu ya ki bapang basitom ba ki dei ban nget hau haba upun kot ye ki bapang upun don kam da ki dakishen da ka umbia da ka babu kti da ka dau kti ba da ka basai da ka kitu ki bapang bat ki banget hau ki kta bat kabor kami lau bat kelakot mentau Jisu udang kta badu ailat yangi bang kta yau langba ki sakramen para banget kajingko jingkhia kalong kaba kong santam ha kajing imbreu henry kaba kam kraw shushu kaba ublay uai kalong ba Jesus Christ ula job ya kapop bat kajing yap halo kading kna da kani kalanti ula ket haladi ya kapop jong khun benriu bat kajing pang jistom kidai nakadaw jong kapop da kajing sha shitom bat syayam halo kading kna ukris ula ai kajing perkhat kaba thamai sephang kajing shitom bat kajing jenjar nang ni sakman habangi kendu ya kajing lalat ngidan kam ban phai cheu Jisu bat habangi pusan ya kajing kajing u kajing jenjar jing shitom kelong ki badan jingbon ka Gospel jong Markus kalnong kaba nengkong kat khot kaba sauphau hadu saupusan ha ka Gospel u Jisu ukta ayo bapang yang lengkot bat lakot menta u Jisu man la kapor ukta yangi ban penkot lengba ka sakramen jong u ha ka sakramen jing ban sle ya ki bapang u bishop ne ulung do upen sle ya u ne yaka nongpang ha ka silangman bat ha ki slakti da ka umpnyang ba lapan kentang da bishop da ka baong kumta enda lapan light ya phi na ki pom un pen im bat pen khe ya phi barabor kalong kabadan kam ya kitu ki bapediang ya ka sakramen jing pensle ba ki dei ban pediang ya ki sakramen jing flapom
kajing pensle ya ke papang bat kajing pediang ya ke Eucharis. Kitu ke pediang ya gini ke sakramen da kajinget kinyo kajing ko jingkya ka basisha. Namar Jisu ong kajinget jungpi kan sapen ko jepi. Kilet da ka baso. Kajing pule benengkong jong Paulus apostol se Kristan ha Koren kalnong ka basipau kat khot ka balai huai hadu kalnong ka bakhat wai du khot benengkong. Ujisu ha ka gospel Matthews kalnong basipau kat khot ka ba phra uong. Tu pen kot ya ki bapang pen im ya ki bayap pen khot ya ki ba sanyang nyang lengkot be no ya ki ksoi pilayo ai piru to ai. Paulus apostol upan sha shu uong baha ba ngile ya ki ai kan long na ka banta ka buram ublei bar ke jingpha jengki wei. Banle yakini kalong da ka bayaro ya ublei. Sya skor bar ko ngu ya u. Penmi uso jong mensim. Imbaha kiar na ke jingbrai ka dok. But kalan na ka banta ka jingman toy kiwei. Ka jingpan I ka nuksa babhai kiwei. But lada ni sya ban ben na ka daw ka jinget ha u Jesus Christ tu yang skan. Kini haneng kidai na ka banta bani ro ya ublei but ka jingbha jong kiwei. Ba kadai ke jingkwa jong ublei bangi dai ban im kum ki Kristan basisha. Ujisu udai ublei pat uwancha kani ke perthai na ka banta ban pen im yangi kinong pom. Kumta ujisu umapom upen kot ya ke bapang basitom ubek soy upen imbiang ya ke bayap umipat na ke bayap bad uki usabneng. Kasam lai puar kat khot ka banengkong hadu baar khot basan bat kat khot bakhat wei. Ujisu haba upen kot ya ke bapang upen kot met bat mensim. Kani kasam lai puar kaya sediem bat kasam san huwei. Kini kidai kisam panmam ban panmam na kiwei kadawa nangi ban long kibas nguret ban tip yalade bat ban panmam ya ke jing bakla la jong. Kibakwa ban yo jing kot ban yo jing su bat kemen kamen sim ngidei ban let sya kasa kemen jing flapong. Kanai kasam kapan I ba udabet ula kot na ke jingpang ba ula lepom ya gabat siba ba uyuria. Hangni nyo I ba ublei kloi ban map ye ki pop jungi ladangi kloi ban pan map ban sim karai ban kiar na kapom ban sedang ban imhano. Kajing kloi jung ublei ban map yangi kadai kajing blei jung u yangi kijing tha bakodo ju. Kajing pun kun. Penengkong tulong kum ubreu ubasanya lengkon haga gospel like kloi sya Jisu habang le pop kabakrau but habang ipang sitom tia tho ha u da kajinget. Lada memon mela ban pen kho yanga. Kabar to up ya ke jubab jeng u ngaman tu khoi no man kapor habang ilet sya ka senduk jeng pla ngiyo ya ke jeng pensle bapang bat habang I pediang ya ke Eucharis bakhot tumin pen bena ya ka bo jeng ke jinget bar ke jing sen ai ublai balai ngidai ban pen klan ya ke jing e bat kajing teli ha ka balang da kajing ram bamar kaliang khamtam ha ka por bapang basitam bat ka basau ngagai skem da kajing bat yarap ma kaliang kapan I ba ngilong shitli bat ublai bat baro ngin poi shabneng
bat ngidai ban kan mau ba kapok kamdon jaka habneng kublai sibon bat ublai unkar khu godo ya phi baro